Ka jengi kop khoi do kha khabam ka bes bha perlok ka ba on sepenlong haka khat pratarik banai basan arajar pusau ka jeka ka dei ha maulong dep West Hill District ka badon harut surok ka tei kepung ka surok ka bayai ding ba na nong stoin sharing do bala penya ya ka tei jengi kop khoi do kha da iba kenjai thongni bat iba na di thongni kajing yakop khwai dok ha kalong ba bes bha ha ka ba ka bairung kalong tang saus pa tingka siruang rei piyo perlok ya gini gijing ai subha ki pasnu tenat bha nam ta jong phi ki perlok rawan baro baning kong pinyo san phojar tingka ba ar pinyo ar phojar tingka balai pinyo phojar tingka ubasau pinyo san hajar tingka ubasan pinyo ar hajar san spa bahan rew khat san spa bahan nyau si hajar ba pra si hajar ba khandai si hajar ba si phau si hajar nalor kita ki price ki bakam he perlok penyo ru ye kini ki construction price ki badan hadu arp santeli ha ki jing yo ke ba pras pa tingka uwe perlok rawan kunta perlok ka jikop khwai do kha ketika sni kan sedang nuduk ke por khandai bije bat kan kut ru hadu ke por lai bije janmet ka de ki jing yakop khwai do kha ka ba sutanat bha nambar ba kapung ru kolong ka ba keluj bat kam da jengai narut jongka surukba national highway kumang ong kabayai lingbana nong stoin sharing do ki kendon jung ka jikop khwai do kha ki long hi kumju kumba pilai yo banle je jikop khwai do kha ki ba pher ha kate ke sni ondon ru ka lokidro de namar kata perlok ha kate ke pung nalor ki do kha ki ba bun bha ki bala don lupa la the ru kumju ye ki do kha ha ka sipau tarik nai basan jung nus namar jar pusau por men step hadu lai kuntal tam ki do kha kilong ki ba he bha bat ki ba biang bha na kam ta jong phi te ken mau perlok kane gede ge kop khai do kha ka ba best bha nam ta jong phi ha ka ba ka bai tiket kalong ka ba dang yala hi wat ki ba kham duk leni kum juru ki ba kham yayo ya kodru ndai ki jing ai subha pede kilong ki ba best bha nam ta jong phi ni kiban perlok ba ka tai ke si ka dai ru ke si sajan ba phin ya lej rinti ha ka tai ke jaka be kop khai do kha bla panyai da i ba ba kenjai kumang ju yetep bari krimen skamba bakumba piju ajing kersian yi malakapor i krimen ruh kanika kenti ba mentapin ai jing kersian yi te namar kata ki jing tha kilong ba onsim jing theo ya barok ki do kha ki ba mi na katai gapung bat omsya ban sa jing bam lupa kat bom padei kapor ban khwai ni suthu perlok ba kadai jing kop khwai do kha ka ba bes bha kumba ka jing penyai jong ibaba kenjai hakino kino ki competition kalong ka basutanat bha ni kirman na katay kasngiru kan long ka basutanat bha na kam ta jong phi ki baro ki perlok rawan kublai sibon khot ngawe di perlok rawan bas nutnat ban khwai khabam wan lakat pratrik banai basan hang ni hapung malang nep dengan sadon ru ki pras ban ai subhana mata jong phi mat ngira che ki do kha mata tang ki ba bha suda mata ka step putrik banai ba san ki do kha ru ki lo ba yang ha mata jong phi ngala che adu lai kun tal tam kesiawan ha kan kapung lasing sejan